ka jing pentip no sembot mitrang ba ka jala me gelia ba perston ten song ba ka sarkar jala kalarai ban penhe ko tulap kelum jeng kino hikai ad hoc kala penlong kino hikai ban mi no na ka cakai ki na parking lot additional secretariat hakajan mit ka sitarik no itung araja arpu arlain no stangki katu kan ni ki badai na kisnong ki bajengai ki bandang samen uba me bonding do nong aktien ka fastom ulong bon kilahun ya karai henry karai ka bakhadu kan dei ha ka step ka artarik no itung arjar pu ar ha ka por po bujim step ha ka tei ka cakai ki lakin dang peteng ni kin saya no ya ka jiki Aki namikai hi ba kin sa decide hi lade namar kembang on aduning kong first tom ngi long tangki representative ndai baro hi kilong ki leader te kumta ngi la pensyai ya ta jing kran jungi ba di ba pensong ya ba ngi la pensyai tingi keli ki lada pilahun kila ban len sieng ba lada pimpat hun di ngin saya shim ya karai final decision la shai min step akapor shipo buje de kumba pi ki buon hi kinai kai kila le lo cheyeng kamut kila hun kan ya kata ka jing ya kendu jungi bad iba prastun tensong tambang i ong ru yaki bakin sngobha bakin pet yaki news channel bad kin pet ru ya ka jingkran jonga bad kumju ru ya ka jingkran jong iba prastun ba kalong kumno ka situation karang bakin kham sung thu khamha de kumba pi hang ni pidang i ki dang dan hi kino hikai de pilam nang beli kino hikai ki don hang ne ki kim ko ngu ne ya u ba prastun song de kam ta kini kino hikai ki don hang ne namar ba kibun kino hikai ki wana jingai de ki wana jingai de kimla shu ban let phai si yeng la kat tamiet de kumta ki shong ni kan ki shong shuang ni ban ni kum ki leader su in shong ni bat ki hadu la sham step de la sham step akapor posting in sa shim ya kata final decision de kumba kalong hi menta ngihi ngila hun ya kata ka jingkular ba ngila yo na usumbut menteri ba ulaong ba hakan next cabinet meeting kaban long kamut ka cabinet meeting kaban ningkong kaban long nadu menta kasni kan bakin sa shim no ya karai batkin approve no ya kata ka salary enhancement ka jongi